Dangshen ka kenhun jong ka all khasi miglai tourist taxi association kalai kendu yu menteri kam jong okai ka sorkar jela ba polling do bandawa badi ban khangno iki kali tourist ki bawan ni ki wei pat ki jela ban kamai ha ki jaka jong okai perthai ki bade ki pliang ja jong ki ban kani ka jela bat ban ailat iki trai muluk jong kani ka jela ban kamai hi hapo ki than ki dong kani ka jela Henry kani ka jengya kendu jong ki bu menteri kala da khongpong ba nin ka singiu menteri ula pentep ba amla ban khang ki kali ni ki bi jela ban wan hamiglaya namar kala nangkiu bat bon ki bawan jong okai Henry ki kali ki duna Halor kani kala penbitar ya ketika kenhon bat kala pelong ya ka all khasi miglai tourist taxi association ban syong perkhat ha ka khat khandai terik unai tong Halor kata ka rai ka ba phi phi lai kli kum ki press media te ni kum ka isi meeting jong ka all khasi megara to section ni shimbe ka to kan ti ka ba i tourism minister la kran minin ya ka i ka ba ya dei shapang ka jing dawa ka jongi mo ban khang no i ta tourist spot ni shimbe ya ka i ka ba ni shimbe ban ka kalong ni pen tulun be ha ta ka benta ka ba nin sa yo ban ya don rengkat ba i bila yong i ban khot ka next week tingi shimbe ka ta kan ti ba i ilap nyai ta ngin shimbe ka ta kan ti bat ngin sa nang ya tulun shu ha ga rai ka bang shim man tak si kalong be shimbe ka ta kan ta ba ngin sa ya kan du i ha ka shim ti yo kamot next week kanu singi patet ndengi hide shim ti yo shimbe ta rai ila shimbe kan ti ba ba pol la kan ka ta ngi shimbe ka ta kan ti ba ngi munjor bang ngi le ka ta ka meeting ka ba i khot ini khot ma i ta ngi don be tang kum ni ban ong iba pol khindiat ru kum ke jinglong priu la don hi ke jingkren bakla hanrei lada halor kata ka jingong ke jingduna kali lada kumnu kanum duna haba upara do prasna tribal jongi umyo hok ban kamai umyo ban nyai hok leni ban kamai hok hagi benta ki badei ban yo ban kamai halaka jong ka state te ladai ong haba halor kata ba yong baduna kali tengi ke ba dong kam na kaliang ga jongi ai lat ingi ki try jela ki try muluk banginyo ban sei ya ki samla ki bam don kam non jam ba kinyo ya ban yo ban kinyo ban kamai lang kinyo kam yo jam kin tena ka benta kata ka long bai ba kata ka jingkren ga jongi ka long bai ba la le se ka don ke ka basilendet ka baki ka cabinet nani ki minister ki ya kren nani ki officer ki bede tourism ki ya kren ngimtip ya kata ndrei la dapi ong ha ka jingduna kali katkum ke jingpai jongi ka all khasi megale to section ni ba ka kali kala labun ki basong sngi ki try khasi the driver khasi jongi labun ki basong sngi ha ka ban yo kamai man la kasngi kadon bai kalat ngani pi dong duna kali dai habadon ka jingmi dai ka beng le ka ai manta ka call ai kali na beng bajong jing kali kalun kumni one message kalun chimlun habadon pat ka income pi dalada pila lada ki kali banabar ni do pi kila sange ni tu pi kumbangi ong kata kemut ki beri jungi dai kin mi sibun bagi banyak kali tu kin sei kali ni tu pi skim tu kadon natai tu pi kalun tu kadon ni tu pi ngisim tu kalun i lai namar kadon ta jing yo ta beling huslai kata kali de kawan bai i kata zero down payment la yo kata pi long tak ite ngakwa ba kalong ban sim kya kani ka kam namar ba kani ka kam ka ba don kam ha hadu kata ta mar ba ngila i ki parado prasnam jungi hila du syai kata ka kamai kaji la du kata ka jakpo te don kam ha ban sani kani ka benta ba don kam ba pihak berkat syai ki bril jong mo pihak berkat syai ki bril jong dei mangi hi ngani tu pi ki ba peniang mo pi bar khoi ki minister ki mele bar khoi ki dei mangi hi ki ba ni ai pi kata ka vote ken ki kerman ni kata ka jing ai vote jongi ba pi pin le ai ken nam ta ki jongi mo nam ta ki pra dai bar jing bar khoi ta kata